ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Kamon ban long slur ringkat bat kaman ba Shongkhia. Ka Shong ha ka jinglong scam bat jingjit bastard jongi. Ka Tata Harrier ka kali ka ban san ya ka lintia jongpi. Ka la ban long ka jongpi minta. Book ya ka Tata Harrier ha Frank Motors lat korngi. Lani phone hau number hinyo not sausan ar not hinyo khandai hinyo lai. Lapin kelam ka atas kana juga mamlu Cera Cement Limited nik MCCL haka kan artri uno pra arja arpulai ki babun ki nosora ki pat do nur ben yo I bakani ka karkhana ka lapin la bun snam minta ka kelam no penban ki nong tri jong ka ni ka karkhana do bilat ka rim tam haka ni ka than ki dap da ka jingso khya ha ba ki yo I ya ka ni hendo ki pentingan ni la de da ka bakermen ba sisien ka sin ka ni ka karkhana kan sayeng biang UMDC ka soorau ba titos W khan yula lit pe ya kani ka karkhana ha ka sngi pale ka khat sautrik unno pra araja arphulai habe kren ba ka bati CTB ba titos lapin kan mau ba house nam araja khat prau la dep kren ha ka por election ba ka MCCL ka don ha ICU de ki ba bon ki kren ben penban da ka ba ong ba dei ba titos ba don ha po ICU namar ha ka ta ka por don ha pedeng ke jingshi tom phausi ula ong ba minta ka ni ka karkhana kala khlem shisha ba ye nu shu on ka no ha ba ka jakum niวันจงอาวันตานี่ก็ลงตั้งบางกันชูวันเป็ดแต่ก็มันเสียมกับว่าสุสีสุขยานมาบากวีกำได้บางานเดียวเตาหนองมีขมัดละนิวMDCเลยกวีก็เลยบาง่ายละดีงานลงบริวนักนี่ก็FCCนะแห่ละสันหันนี้นะปุลีหันนังนี้งานลงบริวคุ้มนี่รู้ได้นักดาวว่าอีป้าจงไงเตะพวกนี้ก็Cement Factory. Bat amla ban len bagani Cement Factory kala pelong beriwi ki babun ki khun samla ki jungi ki long yeng ki long sem jong kani ka than sora mau melu mau smai bakum ju ru lai rung o wala da kim dei ki batre ru re indirectly pat ka don sibun ka jingi onong ya kani ka than ro ko we te ngaju keren barabor tangga MCCL re na susi ba kawan ja kum ni tadi ke jing sukya ke jonga ba ngawan ka ni por hadin bangai I ke jing khalem jong tu simini kala ta sibun ya masih ngamla kham ja umman namar ba ku bangala ong bang kade ka we na ka peliang ja ke jongi ki pai ba jong ni ka than sora kata ke ka masih ka ngawan haju ka por ngamla khlam pat perken mau ki pai ba namar hakini ki sing ki babun ki abu status halo ke jing khalem jong ni simini kia yam kia pai do nun kia sngo benau sngo benyau ya ke jingjang ni po jong ga di ke MCCL rengal ngakwaru bat pen mau ki pai ba bahau arja khat prang ala keren ya ke we ke kentil ka bang ong ki pai ba hau arja khat pra ke election ngong ba ken mau ba ke MCCL ka don ICU ta re ki pai ba ki keren ben ban ya ki ong ba uba titos uang pakai MCCL ke don ICU, reala dia kan don ICU. Namara ke tu por hoi ngadon ke jing sistem kamet, dia ki beri ki keren ben yang ngaja umat tu por bagi beri ki keren. Kim sutu ya ke ke bang ngamut. Kata kan ke jing ong jonga tu por pakai MCCL ke la don ICU. Mentah ke japan kumni kan. Tiga ai ki pai ba kin bisyar. Ai ki pai ba kin sutu kan. Menu boong ban pan bahabiam ke MCCL.
Manu boong manwan ra ita ki expert. Manu boong manwan ra ita ki engineer. Ban penian ni ki engineer. Ya kata ke pelan hamai. Meri mentapat habaja pemi pa. Yanungin kendo. Yanungin ngin ya kedukti. Ngam dei banga kedukti yanu. Ringa keren ni kajing sisya. Namar ku mangalaong ba. Ngaju keren barobor ke MCCL, ngaju keren barobor ke jing jong dong toy semen. Ngaju keren barobor baka semen ke deka pliang ja jong ngi kipat ba thai sora ri menta se. Ri tang ka we ngasim ni kabul ba jong pi ba pi keli yang kalong ba nga kerpat ya ka sarkar. Wat lada kila penjat menta ka sengi. Menta ki por yang ni ka plan ka barim. Ri ngangej baka plan ba thamai kadang don galenti ka sarkar balada don kinu ni company kiba don ya ka jing temu nani kiba dang kwa bat penhai ka ting plan ka thamai na kerpat ya ka sarkar bahkan khat ya ka ni namar ngayo sno menta na kinong trei na ki pajba jong ka than sora hi baro ka we ki kwa hi ba ka plan ka di bandon namar suthu ba ka plan ka pen im ka we ka long yen jong ka ni ka thai. Kecakapan kadang-don ni nama ba kadang ka pelantamat. Kadang-don ka pelantamat, kadang-don je mentip. Kata orang ngemlak ra mentip. Kata ka pelantamat kan ya ni kam ya. Dong ka ceng lek joki kan. Kunu beke bi penyak maki kan. Ta ken long ngibu jingkir men baik long hakan ke sorkar ke bamta. Apo ke jing ilam jung isar konrad songma. Lesin lek kai na ka babahatam na mentah jong berok mo yang ini namar ngitip syai bahadu mentah menehi ke factory semen gadon tang ka wehi ke jong ka sarkar ni apo mamlu sara semen ku mengitip mentah ke lek se ndai ban perkhat tang ka plengja jong inong sora ku mengitip mentah lek se ngiru gi banabar jong distrik ilawan tereng imja nang ne ke lada kiru ki don kam yang lek se hakanol kaliang ru ngila ban don batki telada kiru ki rap te ngiru ngi chmilenti ya kataken kapo jing yalam jong sar konrat mo nei ke babhatam nam ta jungi Kawai te ngi kwa hi ban ka long ba ba. Lem sana ni chimni em long ba ta ba ta jor te sora long para nong tre lang iba ro pa em dei chimi den ti be ko we kan ki im biang da kan ki im biang ta sisien ikan ni simen jong sora kumbal along por balale balaja pon suan pakat rekam susu. Adu sikap kata ngi la tre lak ta ni. Tre lak ta ni tolong klem no upaya te. La kat upaya klem tolong ngipak nong no kan. Ngi la du jagremen da. Setang kita hi ki bahe tang ta ki ba penyak ki bale ya kai ki bodong kam setang ki te tingi ting nong kum ngi beriat ting sup tang kamat te. Jadi pangnut ngi don akam sim dai ki bahya pat syong ka jing penyak ki bahya mo te ndai ngin ong kum no na du sngi ba yo i ba jau chi ni tulong ngi su pangnut mo nomor beli la atas nem ngi im nang ne long ka don hi kita ka jing sngi wa sim na jong nomor beli ki kun ki ting yo ban pa school nang ne dai ni poi perkhat ban bahkan long duk ne dai ngi ipad ka jing yalam jung trek rat banolor bat kini ki bor sensyar ki bahalor le se kum ka sarkar Meghalaya mentah ka sarkar NPP kan le ai na mentah kecing bahalang ya barok namar kamdi na mentah simet andai na mentah bahalang ya barok hi kan kita hi ngadon gi sing ulah dia sing